Te khublei paralok, nga kwah ban batai khyndiat shaphang ka jingkyrdoh jong kane ka jingthung. Na ka bynta kito ki bym pat tip, te lehse bun na pdeng jong phi ruh kiba la tip, te ta ruh ka biang. Ta. Ïa une u jait jingthung ngi ju khot u tiew rokot, lane ha ka ktien nongwei ngi ong pitcher plant. Te ïa u sla bad u thied jong une u jingthung ngi lah ban pyndonkam na ka bynta kito kiba don jingthut ha ka kpoh, kata ka digestive disorder, khamtam kito kiba duna ha ka rukom leit paikhana ne leit pynshih, nuksa kum ka suh jingdong ei ei. Te ïa une pat ngi ju khot u shkor blang lane ha ka ktien nongwei common name ngi ong Chinese plantain. Te baroh ka bynta jong une u jingthung u long dawai. Une pat u ïarap na ka bynta ban pynbha ïa u dohnud, ka bynta jong ka kpoh, bad kumjuh ruh u ïarap ha ka bynta jong ka met ba pynlang um pynshih lane kata ka urinary bladder. Ïa une pat ngi ju khot u latana, ha ka ktien nongwei common name ngi ong cudweed. Ïa u sla jong une pat baroh phi tip ngi ju pyndonkam ban sop ïa ki bynta jong ka met lada ngi kum bakla ot ne pynmih snam, khnang ban pynsangeh ïa ka jingphlei snam. Une pat u dei u jait jingthung uba nga bang bha ban bam, uba ngi ju khot u khliang syiar lane ha ka ktien nongwei common name gotu kola. Te baroh ka bynta jong une u jingthung u long dawai. Une u jait jingthung u ïarap ïa ka bor pyrkhat jong ngi ban kynmaw, ban sngewthuh lane kata ka mental clarity, ban pynduna ïa ka blood pressure, bad kumjuh ruh na ka bynta kiba don ïa ka jingpang snieh doh kum ka jingpang ñiangthohlieh. Ïa une pat ngi ju khot u jamar doh lane ha ka ktien nongwei common name chameleon plant. Ïa une pat ngi ju pyndonkam haba bun ki liang, kata haba ngi long suh khriat, ba jyrhoh, ba don jingshit, ba shitom ha ka bynta jong u tor, bad haba at ki thied ngap lane kita ki glands. Tang katne hi paralok, ka video ka la kut. Te lada phi sngewtynnat kum ka jingai mynsiem jong phi, sngewbha wat nym klet ban subscribe. Khublei.